Kaseng Nyotram National Youth Movement HNYM minta kena paisi kali bini kendui Chief Executive Member jang Autonomous District Council bapen ya sing sim man persyayu sim ke hima meliam barat marwet bat kamtam halor kajingyo long rang ba shnong thok ki garo ha kajing kran bakila pathai kubor na kalyang president kaseng ba Louis Dotong ulong bahadin kaseng ka ayo ban budien ha ka be dei bakani bakal ai jingmut rui ka hima meliam bakade ban pha pen phai no ikisil bakiwe kiwe de kibla pindan kam di garo ban longkum ki dular habathir khandau hapo karat marwet bat khlem ka jingpen kop buram katkum kariti senchar jang ka district council shushu ula angru bakabor jung sim melip dei bakatrat parat kumta na kalyang ka sengkem ban se ban wan chakabor bakam halor yo ikandu ya bok niat udai siam bertemai kenega isi bertemai ke HCC pada hari ni kajing ikandu kalong bat mana kalyang keseng yon bu kenega jing tho ba persya ya siam melem de rat marwat makhamtam ya kitu ki garo ki bala yo banlong ki matkam lede kum kirang basong thok ki bala dei menta ki nong dia khandau nong diri ya khandau siap jeng jakendre ko jonge de kat kum kene ka sithi ko bangi pha ka khandau direct bat ni khandau direct ba ka bedai bat ka jingbut den ka jonge hadian ba ka hima melem ngila ajimut ka hima melem ka dei ban pha sarandar no ya kisil ki terpat ki ba kini ki garo ki penangkam ya ki kum kita kikot kisla bani de tiat khandau hapo rat marwat klam ka bor lane klam ka authority ka bala pun ko bor kat kum garti sansar jong ka dis council bat kema khasi ya kebede bukane na kalyang jongi hi ngila banjur yo CM udai ban penbor ya ka himam lem ba ka dai ban ai order la kumno bakin wan serendalu to khat radak mla ban le kumta ha kane ka point ka banengkong ngila kada usyaru ni ajimut ka dis council balada nyaus ngi ka himam lem kamla ban hukum yos imrat marwat bagi ni gerang basnong garo bala kam de an le gerang basnong kimla ban wasrandar kisil ki terpat kemot ngi dawan dis council baka de penjari no adaka jason charge jong dis council apo himam lem kata ka administrative rule jong ka dis council khnang ba ka dis council ka sim hi ka an kitila jong ban pendat yang kini kecing alor kini kecing shimsting bagi jemam kan snap jong kini kecak berdua garo yang sejak kadar try di kecing ya hakabade bat keba ni ke banengkong keju hi kalong ba haduk menta na kalyang jong kesang ngidang yo jing tep kini garo kidang isu ke NOC sya kitu ke para garo ki jongki da ka ba penangkam ni kene ka sil ke ba tho henman kemut kilapan ken kat banang ai hukum kata ginang pen ken ka borus imelem kemut ka telot pala tabak ketlot pelat ngimbarse banwan sya kani ka bor ka kham halor ka ya ka hima melem kamut ka council bahkan tuklar hino dalde bat ka baar kani ka points ka long ba ngi dawa nadu ka por jong ba titos ngila pha gi tho babon ba ka hima melem ba ka council kidai ban pendam no yaitu ikan tien i ba tho nong pania snong namar ba kamdan hakanu ru ka sincar ka khadar jong jam khasi ba ngin la ban bo nong pania snong ya ki bomdai ki khasi ni khot ki girayo hakamlem akru la kedau sha ba kitu ki bomdai ki khasi ya ka ktien bomdai khasi ni khot ya kitu bomdai khasi de girayo kamut kini girayo bat hakarta ka jongno ba ka himamlem ka dis council ya ki rayot ki penlong nong penia sino bat kini ki nong penia sino mata ki bypass ndan ni ka bor jong urang ba sino da ka ba hang tie porat marwat kitu kisnong ki bala along rang ba snong thok nam garo ukhasi jongi hablai pan residential certificate nam garo kani kadai ka violation lane ka jing pen khan ya ka riti ka dustur trai kam jong ka sensar khadar jong hema khasi nata ka balai kani ka long ba ka HNYM ka sngodai ru bandawa ka HDC kadai ban ujor mardor ka har persya ya usim rai marwat ki longsan rai marwat ba dikte ki garo ba kam rang ma snong thok halor kising pen kenya ki ka an bat khandau jong ka jela Meghalaya kata ka Meghalaya lan transfer akat kendai spa nyukuar ka ba umsya leleru ya ki barjela bat ki wei pat ki tribal not is bakin tiat jaka hapo ka khandau siap jong ka jak bedru khasi ka jong ni don hang ne kisik schedule balai la ai ngi kisik schedule namar panyadai ka khandau ka siap jong gombang laju kran ka khandau ka siap kedai ka jingem ka khandau ka siap kedai ka bor na ka benta jong kanu ka jak bedru nak tak ada kum keseng ngin yang skam
ban buat dia ni kena kam tat hadu banayo jingjop kat baka hima melim kam patla ban pen ko ngo ikini garo bakin wan serendar ikini sil bagi letar pat lese lakot kan news ni ngimtep ka ke bang nginya cekma ngim patla on batai lupa namar ngi kwa hi baka ke kam ke bangine nginya sendat ngim dar kam pentep ngin suya sendat balese la dangila ya dak ta polisi jongi pinsa ong bangi buldos andai banyada khandau ka siap ngin le la date ban buldos la de ban pen ira ka bor ngin le nomor kene ke khandau jongi dan mano bala banwan kam trai ka khandau ka siap ka ka hak no kunti jong ka jak ban reu jongi adu mentang ila ngi klamong yu ban ya u siam mathamai handrai ha ke jing tho akpor jong isi ke barim atitos ngila pha da ka memorandum hi da ke jing tho ka sai ban weng no ya us imrai marwan ja ka tai ke isi jong ba ti pa ka khlam no da ka shong no isi am ba thamai mata bu full op ke tai ro namar ngin bu jing tho ka ju ka isu nga trai ka snu but kam mo da ka shong ka isi ba kan full op ke ne ke jing bu jing tho jing Oleh semua orang hidup ni kot Islam mungkin sakhi ada kecil di cakap sekitar jelah belum persyak ini kian juga kunjung di tradisional losu konsel ini don atau nak kalian cuci mentau lebih di kot Islam evidence kucuar nem di ejah persyak yang sekitar nak ini belum tilang nak kecil di cakap tu mungkin tu ngila ekran mentai ba peniak siam dan brom yong ba nak kalian juga seng ngila pikret ngila draft ya ka afaya persyak ya siam rai marwat yakin longsam bat yakin ki garo dan rei ni akran persyak mentang yong ba ngisno ba casting thau ba na le na kalian kesak namar ba kani kedai ke kam jong ke council kedai ke kli ya kendo ka syap ka tum bala pun kop bor ka dak sik schedule te kedai kamram jong ke council ban file FIR ban pakam ni siam namar ki dan ya kita ka bor ka ikhtiar bakti kalau dang ni ana kalian kesang khadu ya wahi ki pulit ngin pressure ki pulit bakin kam hanrai on hot ground ngin ong bakil adi jaka ngidan gicing pensisha hanrai the authority kini ki authority recognize authority kom ka this council kidan ya ka hak ka ban kom tamman register case persya simran marngi ngi take pressure group ka install ka juga por bat kumangala ada kerenteng ba kani jing syakam dai ban jakum ne bat kini ki rayot jing sya lara amdai ka jing bakla jong ka council bat jong hima meliam kinom yo lat ka jing pendrung jong ka council bag hima meliam ki tu kentien nok penya snong ka penlong yaki ban sim ka boda ka ba kamel de kum kirang bas da kata ka di jing bakla jong ka council ila ka daw sya ha kane ka points ka baar yong ba bo kane ka points ka baar yong ba dai ban delete no ye te kentien nok penya snong namar de tang ite kentien iba perstu bakla ikini gi garo bagi snow tang lo along no penya snong ngila de kirang ba snong te kijing bakla ka long ta ba ka council hi ka pen ko bor ki berlong no penya snong haji sana penya snong kamut ayur ngila pan ka definition nang ne kimpat ai kimla bana hidup ta kai ka definition jong ka no penya snong abang no penya snong ya orang ba snong de no penya snong dengan snow ba kajing bakla kedai jong ka council hi wa kadan kata ke snoram ka jongi kum ka jai penreu wa da kibre ke banabar kin wat sinsar ingi ya ka khandau ke siap ka jongi ka pan i bang ide kibre ke badang telot ka perkhat ka perdan ke badang telot ka sinsar ka khadar ngepat snow thu bai ka sinsar ka khadar nak ta kadau ni sya yu right kibre ke bamdai ka tanrai ka sinsar khadar Aduh bi ba kacing sim kebu juga ni ni snong da ka kamel de kum girang ba snong hab giyo kon shon ni muho bi de khatman Bishim baka day kata kacing yuk kabu juki bagi saki gini caka sekiwe kibar cala lese syaka jala asa ngela ya keren hi matai kata ru ka points yong ya iba peniat ba ka ka bang kani ka memorandum la ne ka sti ka bang ipha mata ka thau be lor kita ba ni ka pat yo CM don brom ba ya kito ki caka ke bala ada register ru handrai ya ka to ka kot patah la ne ka kot jaka kabala sil bala syan muhor da kini kirang basong thak dai ban cancel ba te ong ni sapet ya kata ni le ban kam bar ida ai kublai ru ka sang bar i ong ru dala dia ba ka dis council ka duna ka enforcement ni dan kam ya pi ban rap lam yingi hakin ni bicing ya tengis ko thu ba UCM udon hakti ya kejap ban trai kam lang na kita penek pasak Indonesia ni kerman ni ka baba